Saya ni kapor ngadap de kejing kemen ke bakrau ya ka bang yo ban hikai pat na ke ktin ke jong blai na ka menta jong pi wei baro bang asngo ba ke ktin ke jong blai ka ai jing shai ka ai jing kerku ba ka long shisha ukpu bang yo ban bam man la ga sngi bang asngo bang yo ban sam yo ne ukpu na ka sngi na ka por kanam ba kan long ke jing bam ya ka man sim ke jong pi wei hang ni kapor nga kwa ban kren ba ka ta ka dei naga gospel ka jong u Matthews kani ka lenong ka basan ka khot ka bakhat lai ka ong kumni pi long ka mluh ka perthei tik lada kata ka mluh ka blad da ei on pen bhapat ya ka nadu kata dan kam shu ya ka han reitang ban bret no shabar ban yu ya ka hapo ki kejat ki breu balai bagata ka mluh ka blad kamut ayu ba U Jisu ong lada ka mluh ka blad hatu ka mluh ka ju blad mo tapi buat kamlu angnor kanum kelablat kamlu kadai bi kamlu kadai bi kebakthang kamla ban kelatiang na kamla ban kelablat kamlu kasa hi kamlu Henry lada kata kamlu ang U Jisu ka kelablat no dada epat on pen bahaya ka hang ni U Jisu kren ya ka ka subject ka ba don kam bangin snotho namo try bu khot ya nga ba dia pi u khot ban long kamlu jong ka perthai kamlu kumnongi penan kami kamlo haladangi shet jinta haladangi shet jing shet lada ka sma ubi katno kata ka jing ta lada ka long presentable katno kata ka jinta henry lada kamdan kamlo leno kata ka jinta henry haba ka biang kamlo lada ka dei tang da ka serwa sudaru henry haba ka biang kamlo kata ka jinta kabang tumungi joong ka iris ban bam badeng ta labi pai kamlo ru lada don Nongkhryiem ubadat ngi penan kam na kamlo Nongkhryiem uyap lani lada don kado ya ka bangi mut ban bo ban preserve ya ka laju dung do pro badin tala klan mlo ya ka khnang ba kata kado kan ne temun kamlo ka don ka rukom ka per ban penan kam markadai ka badon kam hado kata ubri ru pai lada uduna mlo hakamet njayu yu unyo ya ka jingpang udon kam ya kamlo tadeng ta ba U Jisu kran chapang gani kamlo ong lada kata kamlo ka do borno ne kata ka blok ka blad no da en pen bhapat ya ka kala dei tamun syuk no ki gejat man subret no ya ka tu Jisu ang haba pi pediang ya nga pi kala long ki mlo pi long kita ki mlo jong ka perthei ka dei ka blad tadeng ta haba pi don ma pi long ta ka mlo ban pen bang ya ka jing em jong ki breu ndai ban chu pen snobang henrei ba pen bang ya ka jing em ka blad jong ki breu ka perthei ka internet ka perthai le se ka sma ubi henry la phim dan ma phi kata ka jing sma ubi ka long le no ai no ne kata ka jing ibang le ne ka jing internet baro ka long le no ai ta ba phi dan ma phi ka ba mut hi ka jing em jong tau breu ba ka jing em jong kata ka breu le ne ha ka yeng ha ka snap ha ka shnong ha ka thau kan long ka jing kar khu namar ba phi dan ma phi la da don ka jing pang ka jing stom ka mlo ka le ayu ka mo ngai phi mene la da kejit Nongkhryiem phi ta da ka mlo Nongkhryiem wahab no wala da don kita ki khnyang ki ba kumno pi senret da kamlo kinamla banwan syajan jong pi tadei ta ba ka don kamlo kalom ka dawai kalom ka bor ka biadai ta ki khnyang tadei ta try ai fi ya kata ka jingbang ai fi ya kata ka bor banyadai ta ki bor jong jingdom ki bor ta ki khnyang ki bawan banyale bat ka don ka bor ru ha kamlo ban ai jingim ban penne tadei ta ha ba pi don ma pi kita ki badon bat piru ki yo jingker kulang ki yo ya kata ka jing mentoy lada ka dei ha ka yeng ha ka sam ha ka jaka trei ha ka no ka benta mut ka don ka jingker ku ka jong blai ha kata ka jaka ka ba pi don henry lada kata ka mlo ka kalabalat shubu lada pi la pediang U Jisu pilong shisha ka jing bang pilong shisha kata ka ba long dawai nane pilong ka jingker ku hang niu trai ong bat lada pi pai dien no kajing kelabalat kadai kajing pai dien no tadi kita lada pi pai dien no try tekan le yu shu kajing em kajong pi kanum dan jing mut shu ru em kata kajing em kajong pi ka ba pi la trei ka ba pi la shakri kata kajing em kajong pi ka ba pi la le kat tu ru andre lada pai dien kanum dan jing mut ru em tadi kita U Jisu open kan mau yang i habu ong kamlo ngi kan mau ru ia kene ka lok kajong ulot pi haba ka pai dien
ban pech pat sha Sodom u angel jong blai ong phim dei ban phai dien ban pech ya ka Sodom ba Gomora rei ka ni ka tang skwa ban pech tang tiak ka phai tiak ka kala mau mluh ka jingim jong ka kala longsong ba thang ka jingim jong ka longsun ka jingim ka bamla ban lei e shu tading ta kwa bnong ifi la pila pedang U Jesus Christ kum nong penem ka jingim ka jong phi jagat ba ja long kat ba long wat ju phai dien jagat ba ja long kat ba long wat num ran dien da lei ru namar haka jing phai dien kamdan ka jing bang ka jing phai dien kawan ra ya kata ka jing blad haka jing im bat pin long ubriu ubamlar kamshu haka hima ga jong blai tading ta utrai ong lar phila bo ka kti haka jing lor phida kertiang dien ong utau umbit da lei ru bandrung sha ka hima ga jong blai phila ong trai ngan bot ngan ba ene ka lengkor ngan kit ene lengkor ngan knyat ka ka lengkor mo ban niat ban lor ka ka lengkha han rei upai dien no nakata ka ba u la ong nakata ka ba u la rai leu pai dien no nakata ko bula matru utrai ong ye ka ba kumuta onombet da lei ru bandrung sa ka hima ga jong blai tadeng ta kwa abnong ifi ka ni ka sngi ka bamanta afila shakri utrai kan mau ka ni ka wai ba U Jisu ang tang kita ki biyai ne hado ka bakot kita kin yo like em kan tang ki biyai ne hado ka bakot deng ta ka tin ka jong blai ka khat ingi ong ko para bangai ba i jong awang tolong fi ki biyai ne scam ki banom kan ria no bat ki baman kerhai man la ka sngi ha ka kam ka jong blai ha ka kam utrai namar kata ka jing 3 minute ka jong fi kanom long le no e ken ha khmat jong trai ong ka tin ka jong blai fi puli kata ki Stephen kong koren nong ba khat san bu pra ka kren bat ka ong kum ta deng ta yai ne scam la phila pediang U Jesus Christ kum nong penem yai ne hang ta wanum kan ria no nang ta ban le phai pat shaki wei pat ki blai ne ban phai shaka prathai ka ba shu sep ai ka ba long le no ai ba ka prathai ka de ka ba pe ka ba finom la ban pelang ai ru em ha ka ken deng ta ka tin ka jong blai ka ong ni na Hebru ka nong ka ba shpo kene ka khot ka ba lai phusan ter ka ong kum ni namar satang shibit e uta ubawan unwan onom pentut henrei utau bohok jonga unya im daga jingai henrei lada un kan randa dien kamen sim jonga kanam sngo bhashu ia u henrei ngingim long na kita ki bakan randa dien ya kaban jatno henrei na kita ken ki badan ka jingai ya kaban penem ya kamen sim tin jublai ka kran sha hang ne ka ong utrai unwan bat unwan onom pentut no baru ong ne baru bahok jonga un em daga jingai bat ka ong ni henry lada un kan ran da dien kamen sim jonga kanom sngo bhashu eu lada tau bri upai dien nau trai kamen sim ga jong trai kanom sngo bhashu eu bat ngingem dei na kita ba kan ran da dien ong ka tien ga jong blai henry ngidi kita ken ki ba shakri utrai ba ka tien ga jong blai ka ong kom ni lada dan na preng jong phi ki bla pai dien ru kadang don ni ka chance ya ka ba pinang kwa ban pai biang shakmat pai kadang non kalat ngasngo kadang don kalat ka khtin ka jong blai ka ong kum ni ya kita ki ba phai dien ka ong kum ni do Jeremiah kan long balai ka khot ka ba ar phu ar ka ong tuan phai phi ki khon ba phai dien tingan ben khia i ki jing phai dien jong phi hakmi ngilawan shame na me long utrai ublai jongi utrai ong tuan phai ko khon tuan phai ko khon tuan phai phi ki khon ba phai dien trai ong tuan phai no tingan ben khia ya ka jing phai dien ka jong phi tadeng ta kwa ban ong fi la da phi la pudiang U Jesus Christ pila kum pai dien kum nur kum bakla kum nur wan pai biang show trai wanum sakut sa agata ka jing pai dien wanum sakut sa hagata ka perthei ka ba phi don menta pai no show blai wanum sakut sa hagata ka perthei to ai ba phinlong kata ka mluh ka bawan ra jing bang ka mru ka balong kata ka dawai ka mluh ka balong jingker khu bat utrahi unang pensat bor susu ya pi ba pinang la ban long ka jingbang ya kene ka perthai ka ba blad ka bam dan e to nya duai ngene ka por ka bamenta ba nga duai ka sodan na preng jong phiru phila pediang utrai henrei ki wan gi jing pen shoi jong ne ka perthai phila kum phai dien phi dana ka perthai menta han ring a snob utrai khat e phi wang wan phai pat ko khon wan phai pat na ka ta ka jing phai dien ka jong phi nan pen khia e ka jing phai dien ka jong phi kane ka khubor ka dei nam ta jong phi ngin ya duai ka ne ka sngi ka bamenta ngin ya duai try ni ka por nga wan man aingu eme naga bentang ni ka por ka ba kodor try nga songo mela khat mela pen emingi
Bat mela khot ingi ban long ru kata ka mluh ablay ma ai bor ingi bangin long kata ka jingbang ya ka perthai. Bangin long kata ka dawai bangin long ka jingkar khu ablay ya ka ying ka sam ka jaka trai ka jongi ka shnong ka thao hang no bangi don. Bangin long ka trai ka jingkar khu ma bangin long kata ka mluh ablay. Bangada duai nga ka khu ni ki khon ka jomer ka por ka mamanta. Dan apring jongkir ko trai ki la phaidin na me. Rei ka dei tang ka jingbakla ka jongi yam dei ka jingle khnang ka jongi rei ka dei ka jingbakla. Ngada duai ko trai bakin phai biang shame. Soitan ba penram ngada pensange itu gi mensim ya itu gi sur gi ba penram ya phi haga kerteng ka jong Jesus soitan menomla an penram syu nado kan ka khlep mat memla ban syukor ini gi khon ki jong trai oi lar gi la phaidien gi kombakla hakin phai biang show trai nado kan sngi menta hallelujah haga kerteng ka jong Jesus Christ hali phi wan phai biang ban shakri trai phi wan phai biang om syu ka mensim ba phin wan phai da ka jing penram da phin wan da ka jing kemen mau trai wangan pen khia i ka jing phaidien ka jong phi hallelujah adwai nga dekar khuni ki khon ki jame kin yeng biang go try sai sin kin shakri biang yeme kopa haga kerteng kabadan bortam ka jong Jesus Christ amen but amen nana preng jong phiru ki bapang bisitom ka met ka phat ka jong phi bukti ka ta ka jaka ka bisitom ngin dwai bo try un pen khia if yang ne ka khlep mat nana preng jong phi pang ni ki biniat ki jong phi nga sngo ka dan ke jingkin jut khnong yo thia aba bro shimiet bo ya khti ka jong phi haga ta ka ngap ka jong phi ngin ya dwai utrai pen kia ini ki beniat jong phi dan apeng jong phi ka don ka jing set kelut aki skor bo iki khti ki jong phi aki skor utrai pen kia ka ta ka jing set kelut ka don ki jing tha shiliang ka met ka jong phi utrai pen kia ka ta ka jing tha shiliang hangane ka por ka bamenta dan apeng jong phi don ki khnyang haki gjat jong phi utrai pen kia ta ki khnyang haki gjat ka jong phi ki don ki khnyang tersim ro ngai utrai pen kia ta ki tersim ka jong phi utrai le ki kamba hagani ka por ka mamanta nget U Jisu pen khia ifi ngasngo ba kadon ka bor ka jong blai ba banga kren o men sim jong blai u khi apo jong phi ba banga kren ka bor ka jam snam ka jong trai ka tu ya phi ba fi o khia fi o klan na do ne ka khlep mat kanu no ka jing pang bo ya ka khti ka jong phi ka ta ka jaka u trai pen khia ifi u rendang upang duai hani ka pon ngin ya duai u trai pen khia u rendang jong phi don jing pang hau levar jong phi ki doktor ki ong ula siap to liver jong phi don ki fatty liver utran pen khia to liver jong phi don ki jingpang au khalai utran pen khia au khalai kadon ki jing tha ki mat ke jong phi kita ki mat kin khia ngin ya dwai ke ne ka sngi matanga sngo kadon ke jing pen khia ka jong trai kadon ka bor ke jong trai ka ben pen khia fi but fin khia am dei tang ba shu khia pin khia khnang ba phila ban yeng ban yat ban pla ban saki ban shakri ya utrai no pen khia e phi kom to utrai pen khia ifi nam ta ka buram ga jo khana ba phila ban shakri ong trai pen khia ngam ta ka buram ga jo me ngine dwai ne ka singi men ta hallelujah trai nga sngo ba kan ka bor ga jo me ka por banga da nget trai ba ka bor gam snam ga jo me kini ki khon ki okhia ki la bo ye ka khti ka ta ka jaka ba ki shitam hallelujah ka jing pen khia jo me trai ka tot Kajipun kia ke jome try hallelujah kanda ngam syakita ki jaka go try ba don kata ke jing pang baro bat ka jingpen kia ke jome ke jing snam ke jome try ka dapen kia ka dapen klan ye gini ki kon baro hallelujah mala jing snam ta try Jisu kenapa ke jingpen kia ke jome ka tut ha gini ki kon ni pediang ke jingpen kia ke jome ablai hallelujah ha ni ka klip mat ka bamenta ki kia nama ta ka buram ke jome kin kia begin syakri me ki kia go try begin yo ban pla ya ka jingle kamba jome haga jingem ga jongki adwai nga kar khu yapi hallelujah priang ke jingpan khia hallelujah nga te khom de jingpang gen mi osnan bakin amla le don bor shu na ne khlemat haga kerteng ga jong Jisu ka mat ga jong fi re ging shong ga jong man semba khoi utrai pen khia api balada pidang ema ka porthero kala ka bomot no utrai pen khia api ga ne ga sngi wanom le pai pat shaka pop wanom le pai pat shaka porthai la pila di kia la snio ka mat ga jong fi hallelujah kerteng u Jisu pen khia api wat di shu pat ne ga kia di opin yap no asendan hallelujah haga kerteng u Jisu obana Nazareth ki ba di drugs ru aga kerteng u Jisu pin light na ga jing te jong drugs wanom le pai pat shaki drugs haga kerteng ga jong Jisu ngadwai ngagar khu fi amen but amen amen trai pen khia fi utrai ule ki kamba ngasngo ga ni ka por ga jing pen khia ga jong trai sibun pio jing pen khia ga ni ga sngi pio jing pen khia ga bor ga jong trai ka tu oh shisha hallelujah ka bor ga jong trai ka tu ya ka met ga jong fi pio khia pio khlan ba pin yo ban shakri oblai hallelujah pila di kia than wa judi shu na do menta lada u secret ulakta ya kata ka met ga jong fi pio kansa wadom di show secret utrai pen khia hallelujah ngingai utrai le kamba onom le pai pat shakalen kor jong jinglong marau onom le pop show
Terain kerkui fi. Kau boleh sibun. Ngin saya Shem. Sawan sini ke jaka. Phone yang iru ngidan hang ni ban ya dua yang tajong fi ban ai nguru ikai bo blai ule aga ji em ke jong fi. Terain kerkui fi ngin saya kendo pat. Kau boleh sibun. Amen.